Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Priang sebai pi baro syaka batesi TV rengkat bat kimat jongane gajan mit sngi balang kayo maulong ka arpu Tarik Kyllalyngkot arjar arpun riu. Kimat Khubor na ke Jylla. Kala safriang ka video baka ISIS K kala berngem ya ki jait riu garo ki besyong basa atem pulbari rajabala Trikikila, Selsela, Garobadha, Bat Kumjuru, Hatura, West Garo Hills District, da kabata notice kabaong, balada ki Garo ki it, yala ka jingim, ki dayban mi no, na kini ki jaka. Hagane ka notice la to ba, kani ka day ka jingbentip na ka ISIS K, haga kerteng jong u Aminur Islam, u Plain Belt Area Commander. Shushu hakani ka notice ka ba la pensapriang ka social media la tho bagita ki ISIS ki la Janwan bad ki garu ki dai ban mino hashwa jong snem arhajar arpunyo ki pulit ki dang bodien ya kani ki nong shakhnong ka Jylla haki kerdan beper ki la yemi shakmat ban kren bat ban ai ya ki jingken tho halor ka jinglip kha ka boarding ha ki shnong ki thau ki badan ha Jyli jong ka social Uba David Light Plung, Yaladi unong to Khubor, but uway na ginong shnong jongka laban shilong, ulakan to ting ya katanat boarding jongka sorkar Jylla, kabashim ya ka baitang boarding na kipait ba, kat ba kamla satia ban penbiang ya ka boarding, kabashulip kat hadu ba kala pentut ya kipait ba kamtam ya ki kena kibadang don hapdeng ka jing penkre ya ki examen beper. Ki pulit ka pasture beat house kila yok kem ya u briu beratip kerteng kum u kitbok taba uba ki ju khot sin kum u koi basong basa ha golfling kli shnong la kem ya u na golfling bar weipat u parlok jung u beratip kerteng kum u Daniels imli basong basa ha nong mensong dongkamon halor ka ejahar ha ka arpui Tarik Kyllalyngkot arjar arpun riu angut ki brio ki bayat lenti ki la syasyo ha ki brio ki basyong da ka skuti ki pulit ki la yok biang ya ka mobile ka ba ki la keni bat ki la kurup ru ya ka skuti ka badon yu registration number ML not sun AG not sound riu wei ka ba laki penun kam ha kapor ba ki la le ya kani ka kam Hagaway na ka jingja ka bala banyo i na ka lengkot jong ka video bala yoring na ka CCTV ya ka bala pa sya ka batesi TV. Lapan i ya ka way ka yingsa ha ka shnong lai mukra hajan ka hideaway cafe ka ba way nong to ubamla satiaban itu ka durkmat ula prongto barong ru ya arteli ki mobile iPhone 15 rong yong ha ka por kumba Pageants step ki trayeng kim kwa ban penpau kerteng hadien bakila yo jing ujor na pait ba bagi don ki bar Jylla ki bawan shanong ba shalong klem ki kot kisla ki babiang ki khot jong ka new trap integrated territorial organization Shillong city marmar kila legbe ya ka kali ka bakishong bat yo bat hakiting road Shillong ya arngut ki shendang bat arngut ki kentai Kini bar Jylla kila pla bagi temu banet tray bela syaga shnong soyong East Hills District but donru ki pla bagi temu banet tray sya jawai bat syakliria. Ka Dunkins Cricket Club kalalong ka kanhun ban yora ya kanam la do hadin bakalala ban pelim no da live wicket ya ka Lausotun Cricket Club Haga jingi kun final jongka Cricket League First Division bala pelong daga Shillong Cricket Association. Kaseng samla Catholic Parish Ternga hapo ka jingi lam jong President samla Sylvester Tong Per but Reverend Father Theophilus Masar kila lumlangi samla jongka parish haga youth meet ka ba arsngi ka bala pelong haga sin ka banengkong haga ni ka parish Kabadon haka shnong Nongspong Haribhoi District. Usamla Ranasing Kriem arpsan snem karta naga shnong Lau Shlem East Hills District. Ulayora ya kanam lado na pedengki arpsan ngut kinong isimenta haka jinge kop Mr. Heritage King India 2026. Kabalalong haka Jylla Goa.
Ni samlau la job tengru ya ka nam la do haka Mr. Model haka Mega International Northeast Fashion Supermodel 2024 but ulawan baar haka jinge kop unai khat sausinia haka Natmei Festival kapala long house nem arajar arpua. Bunsin habangi perkat yaki shnong hakapot ke jelam Meghalaya bat Assam ni jukun mau baik tangnya ke jingya kaja pot bat ke jingya snam bat ke jing do jong ki mensim belui-lui na ki dau ke jingya kan at nrei hagi shnong kapot ki don ru ki jaka ke beitanat bat ki ba sei so bha bat namar ke jing sadin bat syai no ben na ke jing bombyang ke surok bat ki lenti sekian ki ba kum kini ki jaka haki shnong kapot kim juda kampau Pyrthei ha nong mau len ke shnong ke badon ha ka than langpi don wei mau siang bala pau nam ha ka than rimu liang barok ko wei namar ke jing he jong mau siang lakat wei ulum latip ke teng yau ni mau siang kum u mau ksam u bala sedang ban kring ya ki briu na Kylleng ki jaka na jrong jong ni mau la banyu i kendiang ya ki shnong dom jaran ka shnong tenghor ka shnong nong soram mau kham bat ya ki wei ki shnong ki badana ka thain langpi mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng kari ka president jong kari ka Draupadi Murmu ha ka jingkren jong ka hayeng dorbar thawan kala ya ro ya ka jingkiu jong ka India ha ka bala pun Khubor ya ki kentai hajan barok Kylleng bat kala kedauru ia ki jingkiu ha ki jingtei ka koit ka khia ka jingroi ha ki thai nong gendong ka boarding ka bom khata ka rep ka riang ka jing bishar hok ha ka imlang salang bat ka jing bha jing miat ka ba ken thup lang ya barok kinong yalam na Kylleng ka Jylla Madhya Pradesh kumju ki kan hun seng kila penpau ke jing songsi ke bajur bat kila ai buram ya ke jing im syakri pai ba jong sembun menteri rang ba jong ka Maharashtra u Ajit Pawar hadin balami ki Khubor bo la khlat no ha ke jing hap kansan kaling sui kinong thau an jong Jylla Karnataka kila songsi ya ke jing yap bakendit jong sembun menteri rang ba ka Jylla Maharashtra u Ajit Pawar bat kila penlong ya jing sngap jar ke bashimit bat penpau ke jing buram ya ki kam sang hima sima bat ke jing syakri jong u kabala slamba kinong yalam jong Jylla Karnataka na Kylleng kila penpau ke jing songsi ke bakrau bat kila ai jing solem halor ke jing yap jong sembut menteri rang ba ka Jylla Maharashtra u Ajit Pawar ha ke jing hap kensan ke lingsun ka bo usyong ban lecha baramati u President CP Radhakrishnan u lapan pau ke jing songsi halor ke jing khlat no jong sembut menteri rang ba ka Maharashtra u Ajit Pawar bat ula ong ba ke jing hap lengsun hap baramati kedai ke jing du ke bakrau sembut menteri rang ba ka Karnataka u DK Shiva Kumar ula ong ba usngau kendit halor ke jing yap jong Ajit Pawar ha ke jing hap kansan ke lengsun ula pha ka jing so lem bat ula kentu ya ki nong yalam san Pyrthei bakin kham husiar bha ha ka lek kawan ha ka wei pat kaliang menteri ketenat lengsun u K Ram Mohan Naidu ula ong ba ka India kadang pen krek ya ka rukom shna lengsun ban pendap ya ka jing dawa ka bajur bha ha po kari bat ban long ka nong shalan mar shabari ha ka Pyrthei ka Jylla Maharashtra kalau penai jing songsi jong ka Jylla da ka bakhang kherdep laisngi hadien bala yo jing tip bau Ajit Pawar sembut menteri rang ba ka Maharashtra ula khlat ka jing hap kansan ka lingsun ha baramati ka jing pen krek karang ya shakman na ka benta ka jing like on thang ya ka met basa jong u da ki program jong ka Jylla ka menteri rang ba ka Jylla West Bengal ka Mamta Banerjee kala dawa ya ka jing toket bala buddin da ka Supreme Court halor ka jing yap jong Ajit Pawar ha ka jing hap kansan ka lingsun da ka bakeno baka la bandon ka jing tmu shalendet bat kalapan pau ya ka jing bom shania ha kitna traikam jong sarkar pedeng ka ying bishar ba khli du jong kari kala penmi ya ka jing penbana halor ka PIL ka ba wat ya kilat kilenti ban ya dai ka jing la lu jong ka ying bishar bat bante lakam ya ka jing kena penting bat penkelai ya syun ya ki hukum jong ka ying bishar hadin balami ka jing ya kan at halor ka rai jong ka Madras High Court
ka Central Bureau of Investigation kala kem ya arngut ki he jong ka Northern Railways ha Lucknow halor gejing keno baki bam pisa ban pentrekam ya gejing dawa pension ka National Investigation Agency kala her khanra ha ki jaka boper ha Kylleng Jylla Kerala ban tokit ya ki jing keno bala persyang ban penimbiang ya ka Popular Front of India bala syak hen bean bat ban beitingka ya ki kam leno mentapat ini pai syagimat Khubor na Kylleng ki ri ke Pyrthei. Kita nak wad bnia ki ong baka akis kala penkelai ka buit trekam jongka India ban pensyong seir lembaki kam pentrim ya ki pajba daga batau ya ki kenhun beri bat ka jing persyang ban penrung dekot ya ki Popular Front of India bala syak hen bean ka bala penlong ya ka jing pek ngor bajur bhai ya ki kam leno. Kajing le don bor bat jing berngem persyak ya ki kertong bat ki pulit kila nangjur ha kapor bayalap election ha Bangladesh kabala penmi ya ka jing songkhia ka bajur halor ka jing shngan bat ka jing long hok jong ka election ka bansalong ka South Korea ka United States bat ka Japan kila pelong ya ka jing ya kran lengba ka phone ban jubab Kylleng hadin ka jing siat namding dangshen jong ka North Korea da ka baban biang baki kam bala le da North Korea kilong persya ya kirai jong ka United Nations. Kiriu syempang kila maham baka jing light lo jong kilat Pyrthei Khubor bat ka syongsuk syongsan ha Bangladesh kala nang tolor hapok ka sarkar basyupor balayalam do Muhammad Yunus hapdeng ka jing kiu ka jing sya tombor jong pajba bat ka jing penbor ya kinong tok Khubor. Ka United States bat ka India kila penlong ya ke jing yalang ban nengkong jongki ha Washington ban kentiu ya ke jing ya trelang ban ya kun persya ya drop bat ban bethat no ya ke jing trekam bean ki bayade bat ki kam khai drop. Ka UNICEF kala maham baka Afghanistan kan mat ya ke jing ek bajur bah ke jing duna bam jong ki kena bat ke jing nang jing start ha ka ba daki million ngut ki kena ki duna bah ka bam bat ki babun kimla ban yo ya ke jing hikai ha ka puli puthi ki badon kam ki kan hon Khalistani ki la bitar tenge halor ke jing te kular khai light load bat ke jing da pedeng ke India bat ke European Union namar ka jing pensier yaki yo ba kani kan kentiu ya ke jing trelang persya ya ki leno bat kan keta ya ke jing trekam jongki kaying bisyar jong South Korea kala rai penrem ya ka First Lady Barim ka Kim Kiyon Hei da ka baset patok shisnem bat prabnai namar bakala yo priang ya jing ai sngo bha ki barem dor na benta ki jing siu Kylleng leng ba ki kam kat ba kala pelat ya ka na ki weipat ki jing keno ki bakham he ke India kala play jaka apply counselor ke batmai ha Seattle ban ai ki visa bat ke jing syakri ki ba khamsuk ki ba yaj baik yarenti na ke benta ki nong India ki ba bon ki ba sa shabari ha time Pacific Northwest to gilong gimat khoblai